bad ka jingthmu kumba ngi la ïoh ban shakri ha kine ki 5 snem kiba la leit. Ka jingthmu ka long ban kyntiew ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Ri Bhoi District hi baroh kawei, ha kaba ngin trei shitom katba lah. Bad ngi ngeit skhem bad ka jingïalam ka jong U Blei Trai Kynrad bad ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ngin sa poi ha u thong jong u jingjop ban nang shakri kham bha ha ki por kiban wan. Phi, ha ka jingïakhun election uwei pa uwei uba ïaleh ngi long confident ba i ban jop. Te dei ngi ïohi ba ngi shaniah ha ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ban pynshong nongrim ha ki kam kiba nga kum u shakri uba rit la pyrshang ban trei ha kine ki 5 snem ba la leit. Ym tang ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Ri Bhoi baroh kawei bad ka jylla. Bad ngi ngeit skhem ba ki paidbah kiba don burom jong ka Nongpoh constituency kin sa ai ka jingkyrshan ba ngi lah ban poi sha u thong jong ka jingjop. Phi, kam dei kaba thymmai ba ka UDP kam pat ju jop na Nongpoh constituency. Ha ki por kiba la dep ruh ki la ju jop, ki MDC election la ju jop. Te ngi sngewburom ha ki por kiba la dep i Maheh Dr. D.D. Lapang, u dei u MLA uba la jop phra tylli ki election bad 40 snem kynthih i la shakri. Bad ka jingshakri ka jong i kum u briew, nga kham ban ïa kane, ka jingshakri ka jong i kum u briew, ki paidbah ki pynjop na ka por sha ka por. Ha kane ka kynti ruh ngi long confident bad ngi shaniah ïa ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ba ki kam kiba ngi la pyrshang ban trei ban shakri. Ngi ngeit skhem ba ki paidbah kin ym ïehnoh bad ngi kyrpad hi ruh ba lyngba jong kane ka por sha ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ban ai lad biang sa shisien ba ngin ïoh ban shakri kham bha namar ki don ki kam kiba ngi la lah ban pyndep bad ki dang don shibun kiba ngim pat lah. 5 snem ka dei ka por kaba lyngkot, te hynrei ngi ngeit skhem ba kine ki por kiban wan ngin lah ban shakri kham bha.